kakenti, haka jingat lenti banwat iki khubor ki bakampala. Kaken hon juga donbosco media network kalapoi haka Shinong Smith kabahap haka ne ke distrik rilum khasi mingi haka ba ngilaya kendu yai doktor dari meka kharbuli. Ke ei kabala penlong yangi banlet kendu ya ini doktor kadai halor karukom perkhat jong i haka ba ai jing Sumar yaki pat ba kadong kathan ka ba imi khaman. Ba pin kamte bnya shapang jong i tungin yakmi yakani ka khubor shipor. Dr. Darimika Kharbuli, ila pendap ika jingpule Dr. Bachelor of Dental Surgery na Maruti Dental College and Research Center, Bangalore, haka Siew Arjar Khanriu. Bat yaka Master of Dental Surgery na Regional Dental College and Hospital, Guwahati, haka Siew Arjar Arpau. Maria pendap yaka jingpule Shimla Khore ban yabe ban pli dukan Sumar Binyap shiki benta sor. Henry karukom perkhat jong i ka compare ha kabai lazdang ningkong ye iwe dukan na lashnong lajong kata hapo Yo Smith kabai la ai kerteng Pulp Dental Care. Dap ke 11-12 kumbaya long lang hei ki parakhana ngidon hei kata ka chingbun chingbut cheperkhat ka confusion kumon ong nak tien pareng ma confusion nle sha right nen le sha left nen ya le kum no ma kata ka long kalawe ta ka en ka career bengi de ben shim ma kata te nganget scam babun ki khana ro ki don hei kum ya kata ka jat confusion ma tanga ro ngayat lentai lemba kita ki confusion hiken kumbangi tip hei haka tu ka por jong ile ka ba long menshwala ar post nya mo khatsan ar post nya menshwa te ke internet ro kampat da long accessible ra kum balong menta pat shi ke internet ka ching long ka ching kwa ching tip kat bakwa ben tip la yo le kte tang ha mobile la yo ben tip te haka tu ka por jong i menshwa pat ni shupet bitang ye ki bro ki ba dep le ka tu ka lain o ngata ada pulia kum ta da ibiang la ya lelang la ya but lang kum ta ken te dep ka 11-12 ngala join shwaya ka biochemistry hapo St. Anthony's College. Tela dia beli kumto shibani arbani ma tengah sngotu ba ka subject ka sngotenat tang ba kamdir te nak benta jonga. Te ngasange noken te hauchu hiusniam ngali pule no pacha Allahabad ya ka agriculture. Kumbangitip hemo dish pangka lan karyap kering te ngakam sngotenat hi kata ka subject na marba longi ro shne ngibun pi kinong riap long ke kinong riap sudah hi shnong jongi te ngakam sulong dan interest ya kata ka subject ngas tunat bharo istio bali pule te Hadien arbni library blang asngu tunat kom ta hema te ki phone ob yang ana yeng ki ong yang aba ngala yo ya kata ka BDS ben pule BDS pat cha Bangalore ken mo te hakan nei ka benta em ngas ngu thu te baki don ka ching ong ba hakachaka ka ben bu benta hi ro bule em das ngu tunat ka no ro long nia sliam ro te long kum taken te ngaro long hakatu kapor ngla klumar hei jing mod kindet mo perkhat ba ning la sngotenat hang nei roding shap khot so bali sata tang bawat la kata ro ngading khna te ka jing mod jing perkhan te nga shu ong to la kham tip kham hai mo nga me nga pa nga bala mudur like bala mudur ben pha nga sata te kum ngimina misan rong bala rap nga ben pha sata te nga la long kum ba shubut la kabut ya ka jing pha na yeng ken ngan stu hira ba nga kwan ya kata ka bentamo kat baning kong liten stu re ngakwa na ngamkwa na ngam tip re ngala shu le la kali tanga ka chinget scam ka ba kat ka en ka bala mon nu bele mo long kan lam nte hita te la poi patch theo shaba pule ro long kiching ya ki babun te long di tangka tien ka thlet na mar ba kum bangi tip shaba ngulo long kin ya krian da ka hindi ron krian hira dak tien pareng ron krian hira ki krian be da ka tien Canada cha theo te yangi ka ta he ka ba kham ya ta nama badawan ki Nongpang kum to phiap krian be daktin jong ki hai tang ba long da don jing ya ka no ro haba bibu pa je kaching minot akhmat em te long no kita kiching ya long no ki ba pinyo bi ya kata ka solution bi ki ong ma daktin pareng pinyo bi te ya kata ka solution po padiap ya kanai ka PDS ro mo po padiap ya katang ya ka bachelor nga shu ong ngan li la kale master nama ba nga kwa ban hikai ta
ngakwa banikai te ngidah banikai pidon kamnya ke master ke specialty tadi diap le te ke specialty ro em ngakam kwa rate ben klinik ngakam kwa hira ben wan pai long Shishnong ngakwa ben le ya ka PhD ngakwa ben le PhD ngakwa ben nang pentebit choke ni la chong Lingba kani kedukan Sumar Nongpang benyat kalai rap shiponi ki nong shong shnong kathan Smith bat ki weide ki shnong bamarjan bat Hadien kendiat por lahapan wat no da kedukan ke bakham he hangni hayo Smith bat kani ke bapiyu iminta kadi ke wei ke jaka Sumar ke bai Dr. Darimika Kharbuli ikam penlet jingmut bat ulut kambon kepo te paba hak tu kapor badiapat ngadi kapor covid pa te por covid patang lawan pai sha yeng te ka in ka bok kan shot ya ka ben siam jong aben play clinic pat ka long ba ki bro jing isnei pat de ki long kum bahas mit pitip ngi long bai kum shi yeng o kon jong ta dia pulia ma te wat lang pat don clinic ro em ki lawan shim lu dawai lupa na dona yeng ki lawan bai papa pang kom toro ki wan bai sha yeng te nga super khat kin hal de ba mo kat ne ka ching it ngayok ne ki pat ba sha yeng ro ki wan ban pan dawai te bilia ben sedang re ben play no dang klinik wai kata ka PhD le ka ben pot long hira ben tamu ben pot yolat hira ben le wai ka perthi tu ka por ding khang lut ke te pot yolat hira ben le te ya pendut por he chano te ya sedang no da kata ka play klinik kin te ngading sedang ning kong ngadang satang nang weng klinik ngaberit ba to te dia play kata pot em kum ba pitip mo ka smith pat ndi ra tang ka smith marwe ki ba ki bro ki wan lut na ki we ki kendong ki shnong kendong ba khwat kin kum na trong shia kum na thyroid kum na kharang ba khwat ki wan lut te ha ba ki wan ki ni ki bro em ba khwat ki wan te ngayo e ba ka ni ka awareness dan ni ka chingtip saphang ka benit em kaduna ba ndi ra ba ki kwa ra ben Sumar mo ki kwa ben Sumar tang ba kim ya tip ra ta kum ben shu ai nuksan kum ka we ya kalmieng yo be ma kalmieng klung ka ba ki ong ki mut bet ba la hap hai te ya Sumar ben leng eng mo la hap la biang la hap la khut luk nyang ro tang ba kam long ra kom ta kalmieng yo be ka di kalmieng bu shong hachrong jong ka di kalmieng yo be chapo ka dan ka kalmieng rang ba la da ka nei kalmieng yo be ka snow na chrong ta ka tuk nyang jing pang kala rum lupa ta chapo ja kalmieng rang ba tang ya kata ro ki play kim pat sthu ra ta ta bang awan chnei ha bang krian ya ki em ki kloi ta ben pding ya kata ka jing krian jong a an ki wan hei ro ben wan yo e ka jing Sumar kin ma te kata syo ketika we ke baning kong ka bala ben kam skiam shu kata ka jing tmu janga ba ngade ben syong be shnong ben yo ben tep kin ya ka ye ki pat ba ta namar ba kumbangite ba hadu mentah hei ya ka benit long ki bro ki dinya ken sting hita ki ken sting namar ba ka jing dun ka ki piwan ki doktor tang na dut lapang tang ba la ai shi ka to ka awareness da la ai shi kata ka jing ya pledging mut bat ki kloi ben peding ya kata ma kata di ka we nakadaw bang akwa ban syong Smith kin Hadien berkeni ke jaka Sumar minyak Smith kala bit labiang dun kat kajinga don lang ki weide ki doktor ki bayi terelang ha Khubor bom don ki doktor Darimika Kharbuli tan kendiat ki pemita Smith pemita banhir Shillong ini doktor ila peliru sakawai ke jaka Sumar minyak saha ke Shnong latkor kaba ila ai kertenghi Pulp dental care ha kaba ila bu de ki wepat ki doktor banierap ha kaba yeladi iwan tangkat tu kan nisngi ha ka shita yau ho ka penlong yang aben play highlight kor na marba long kano ka kam ka bangitrero ngi ben base na kita ki 3 is te beki ong ki broma
number one ude accessibility mo ki bro ba rakhaj mentai ki ya bun kam lut mo tai ki don long dalak don halai ko ti ki bro ben like ko ki like ben wan smith ki like ben sor ki like yo ben wan be hani halai ko hikin kata kala save shibunya ka por jong ki ro kala save long shibunya ka pisah ben le sor ro mo kata kadeka accessibility so ka we pat kadeka availability te halai ko ro long di re ba ngim don doktor re ni halai ko ro ni don ki doktor na do men setiap hadu do chan met hengi don ki doktor kata kadeka we deka availability so ka we pat kadeka affordability kan te affordability hang ta par kamut ka long ba chaka bikin le sor chaka bikin le ki long ben we se ka por again ben we se ka pisah long la ban wan nei long ka la ban safe te ki ro te ngabe si kita ki 3A's kan ka accessibility availability ro affordability kan ta kata ba pen long yang abangin play gi chaka lo hi ka ba pat don reki dental clinic kan chanai mo kumbangin tep ba ka kanika klinik sarkar ro kadon ma ka hospital sarkar shne ka ba ha dispensary ha PHC beki ai jing Sumar benet ma nim la hi da ben pen yan chor ma kat kum ka jing la jong ka sarkar ki pai ba ro mangi te mangi kam ai ka quality treatment ma quality treatment te ka we ka benta ka banga kwa ben ong ba ni hang nei klinik ka ba compare ka long ma ni ai ben so installment ken ma nama ba ka jing Sumar benet chi ka long ka jing Sumar ka ba kam don kam pisah ma dali chana ro ka long hi kum ta te te ki bro shani than jongi em ki di ki bro ki makwa te play ben Sumar tang ben ong pat ben si pat hak tu ka por ma hak dak ka tu ka long ka pisah kat ka ba ka di long don nang la hi re mano ro ma te na kata ka daw ni ai installment be ken ko malai bene enro bene dan ki bro ki ban so do Shisnem ro ma ki wan so do Shisnem ro te ngi ai lat be hi kata ro nama ba ka jing Sumar pat dem yo chni ka jing Sumar ka jing snow kala up ma kat ba de ki la yo pa ka jing Sumar kata ka pisah ngala ben up long le ye re ken kom taแต่นักตะกะดาวลงดีนักตะกะดาวรบกีสงูตนัดไทยเป็นวันสคลินิกนำมาบาแต่กิมดอนพิซซ่ารกินนวดไปให้เป็นองบางานสงูยอแร่ดังละสงูยอปัดงานแสวันระปัดตั้งบาปวนปัดให้กิบโรปัดHadien Shisnemอินโดดังกีละกะเลียดรอกีวันระไปปัดให้มั้งแต่แกนี่กังเวปัดกับบางสงูตนัดเป็นเทรชในกะลองบากิดอนกิบโรดมยอปัดเป็นโซโรเอ็มกีวันระนดังมาร์บากีทุ่งแต่dan kibuan ra dang so dan kibuan ra da u sola da u kum ta kan wa long tang da ka jing su ye jong ki kan klem da perkhat tangi ki Nongpang ki bawan ne ki than nyong kan dong Henry Dr. Dalinika Kharbuli ila perkhat ru i ki Nongpang ki banasor Shillong ki basngau ya dei bat ka jing Sumar jong i bat na ki wei de ki shnong ki bana khapsor na ka klinik ka ba halat kor ila hierpat sa Shanong ba Shillong da ka ba pli sa ka wei ka klinik Hanong Rim Hills ka ba don persya ka Nagaland House bat hang niru iwan tang shisin ne arsin shitayaw kat ba ha ki wei pat ki sngi ki don da ki wei pat ki doktor bat ki nong irap ngi don ko masan ngut ki receptionist mo ki lai klinik ki ba pen khoi ro ngi don ko malai ngut eng ki doctors te ngi ya bun ki doctors don ngi ba ki ba shuwan tang shi sngai pu chi sngai don ki ba yawan be man ka sngai ro don hai mo namar ba ko mangitip ka dentistry ka don la ka chong ka specialty ta ngi ba chong khlung la ka chong ngi ba pen benit la ka chong mo pa ba place ni shayi le tang ya ka tarot kim pat tip hi da ba don specialty kum ta tang ba hang ne klinik jong ngi pan ngi le kum no ngi penyalam lut kita ki specialty ba rok khat ngi bu lut hakacu lut ka klinik ken te men setiap lawan ngawe dengan specialty men ngai la don ngawe ra kenang ba ki pat ba ken yo ya ba rok khat ki specialty hakawe ka cakaken ya klinik ka baning kong temua ding dang baning kong te rok khat hei ki ya shim lun lut hei ma namar ba de ka investment da rut ke kat no ro ya ka nyo hadu shpolak te ka lut bit te long akrian mitang yang klinik ngabaret ka ngan krian de kini klinik ki bala long high tech klinik ki bala biang lut kitu ki x-ray ki behe en mo ki tuli ki kham lut kham bon ma te pobastang ning kong te ngashim nakalun hai namar ba kumba nga ong ipay ba ki make pala erap yang akat nei mo ben long bro tengan sudan nong kom nangan sunut chihireken ben ong ben na yeng ro tang ban na yeng ro ki rap hai kan be kila mo tang ba ben kham long
Daktian pareng nong na ban kam long responsible ya kata kakam la chong tengah shim hedang alun tengah so pat hikin manu bini kat bang ayo lat nga so bikin manu bini Halor kini kerukom berkat naduk be Dr. Darimika Kharbuli ila rai ban yeng halaki kejak bajong da kebesedang ye kini kekam na kathanyong kendong ila yo ru ika kusnam kebeletip kum ke industry leader ha kebinta keboong ha ketin nongway excellence in community healthcare. Ningkong ngakwa ban long ai ngu shoyu ble nama ba klim da kajing da kat jong ble mo dengan nemu bor hira ko ma ngalong mentar mo ngasngu ko mau beli iket pang ba nga mo te nga le ya ka PG na thena po go hati di na kata ka rukom ki itu ya ngaken te ha ko we ka sngai ki wan chne ki wan pe ki mut manga don clinic dik tang asor te ki wan sha thiaw to ma ki khamlam re te ki wan pat so chanai te ki eken ba ngia bun bro ba ta ka sngai ro chanai mo te ki bro ba ki wan chanai ro kem dia mo ki bro ki balong na than sor te ki de bi ki bro ne nong kandong juni kom nei te maybe kata long ka long pen long overwhelm ye ki daktin pareng biang mo pen long overwhelm ye ki te ngarok ngak kemud dur hira bangan yo ka awon tambah po ki pa pa yang ada kamil te ngala ngadap ke museum mo ngasngungu kan yu ble ba hadu kat nei ka bentau bu tanam ta chonga te kalong ro ka ching kan shot biang ka museum chonga ba lada ubli la kurkui ngakat nei ai bangan long ka ching kurku ro iki we mo lemba long tang danga bor ngebut da chongkat bangala tanga kwa hai belong ching kurkui iki we ro ken